Kane ka dei ka surok hapoh ka shnong Mawshun kaba don ha ka lynti lane ka surok ban leit na Pynursla shapoh Dawki. Bad kumba lah ban ïohi hangne, kane ka dei ka surok intermediate kaba lah ban ïaid artylli ki kali shisien ïaid. Hynrei ka sorkar jylla naduh kine ki snem kiba la dep ka la thmu ban pynheh noh ïa kane ka surok khnang ban suk ka leit ka wan sha ki bynta jong ka Dawki. Lyngba ka jingïarap pisa na ka sorkar pdeng lyngba ka Ministry of Road Transport and Highways, ka la sdang ban pynheh ïa kane ka surok naduh Shillong ter ter haduh Dawki. Kane ka jingtrei ïa kane ka surok la ïaid mynta la kumba jan ar snem. Bad ka la sdang ban trei naduh ki bynta jong ka Upper Shillong bad kiwei de ki bynta kiba ïaid lyngba jong ka Pynursla. Hynrei dei tang ha ka bynta kaba hap hapoh ka shnong Mawshun, kaba hap hapoh ka Pynursla Civil Subdivision, ba ka la mih ka jingeh ha kaba dei bad ka jingpynïaid ïa kane ka surok. Bad ka daw ka long ba kam poi sha ka jingïasyllok jingmut hapdeng jong ka sorkar bad ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawshun. Ha kiba bun ki bynta jong kane ka surok, la ïohi ba ka jingpynheh lane ka jingpynbha ïa kane ka surok ka long kham bun na ki bynta kiba ïaid ka surok kaba ju ïaid, kata kaba la don naduh ka por mynshuwa lane kata ba ki ong ka existing route. Ngi don mynta hapoh ka shnong Mawshun, ka shnong kaba don hapoh ka surok ban leit na Shillong Pynursla shapoh Dawki. Bad na ka jingthmu jong ka sorkar ban pynheh ïa ka surok naduh Shillong Pynursla shaduh Dawki, ka shnong Mawshun ka don hapdeng ka jingeh kaba khraw kaba ka sorkar haduh mynta kam pat ïoh ïa ka jaka, kam pat ïoh ïa ka jingshai ba kan ïaid ïa kane ka surok. Kane ka jingeh kam dei na ki paidbah nongshong shnong hangne hapoh Mawshun, kumba la pynpaw da ki nongïalam shnong bad kumjuh ruh ki paidbah na kane ka shnong, bad ka shnong ka long kaba la kloi ban ai ïa ka sorkar ban ïaid kane ka surok kaba ki pynheh na kane ka surok kaba ka ïaid mynta. Ha ka jingpynbeit ka sorkar bad ki bor shnong la pynbeit ba la shu mo kin don lai tylli ki bynta, bad kumta ban ka long ba kan ïaid na u lain uba stem ha kaba kan ym don kano kano ka jingpynkynriah ïa ki briew. Ka bynta kaba ar kaba dei u lain uba jyrngam ha kaba ka jingjngai ka kham lyngkot bad kajuh ka por ruh ka duna ka jingsiew ïa ka land compensation bad ka don khyndiat khynsoit ka jingpynkynriah ïa ki ïing briew lane ïa ki briew. Bad ka option kaba lai pat ka dei ba pyni u lain uba saw ha kaba ka la don ka jingsign contract hapdeng ka sorkar bad ka company kaba dei ban shna ïa kane ka surok. Dei kane ka jingjied jong ka sorkar ïa ka option kaba lai lane kaba don u lain uba saw, kaba ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawshun ki la pyrshah jur ba ka daw ka long namar kane ka surok kaba ïaid na kane ka option kaba lai ka dei kaba ïaid lyngba jong ki wah bad kumjuh ruh ki tyllong umdih kiba bsa um ym tang ïa ka shnong Mawshun hynrei ïa kiba bun ki shnong kiba don ha ki bynta jong ka Ri War Mihngi. Kine dei kita ki tyllong um. Hangne lei ki shoh lynai ruh ki don. Kine ki tyllong um, ym tang ba ki don ïa ki um kiba sngur bad ki long ruh ka jingkyrkhu ïa ka mei mariang. Na ka liang ki paidbah nongshong shnong ki la ong ruh ba kane ka jingdon jong kine ki tyllong um ba lada ïaid kane ka surok kan long ka jingtim ïa ka lawei ka jong ki na ka bynta ki por kiba nang wan bad ïa ki spah snem kiban wan. Lada jia ba ka sorkar ka pynïaid ïa ka surok na kane ka jaka haba kin duh noh ïa ki tyllong um bam um dih. Ki nongïalam shnong bad ki paidbah nongshong shnong ki la ong ba ka surok kaban ïaid na kaba don mynta kata na ka shnong Mawshun ka long kaba la biang bad ki paidbah ruh ki kloi ban ai ïa kane ka jaka ban pynïaid ïa kane ka surok kaba kham heh, kaba long ka jingïarap na ka bynta ka leit ka wan bad kumjuh ruh ha ka kiad ka bah bad kiwei kiwei pat ki jingdonkam. Ha kane ka jingthmu ban pynïaid ïa kane ka surok la kynnoh da ki paidbah nongshong shnong ba ki don ki briew kiba thombor kiba leh bor ha kaba ki kdieh wat ïa ka jaka kaban dei hok satia ka jong ki khlem da ïoh ki kot jingthoh lane ki kot ki sla khyndew na ki bor shnong bad kumjuh ruh na ka Raid Mawshun kaba dei ka bor ban ai ïa ki kot ki sla lane ki pata khyndew. Bad la pynlong ruh ïa ka jingïalang paidbah ha ka sngi ba u Bah Ardent u leit sha katei ka shnong da ka jingkhot jong ki bor shnong. Jaka ka jong i ha khmat jong ki company, markhmat ka company bad ki briew na ka DC. Na ka liang jong ka Raid bad na ka liang jong i kum ka shnong, ngi ïa don lang. Na ka liang ka Raid bad na ka liang jong ka shnong ngi la pynkhisha. Ngi ong ba kane ka jaka jong ine kaba i la rep, ka rep ka jong i ka don kaba i rep sohlah, ka phan, i rep jyllang bad ka shriew. Phi la sngewthuh hi namar ba ka jong ka long mawsiang, kam da dei eh kaba bha eh ban rep, ban rep da ki synsar. Te namar kata i pynlong ïa kane ka jaka rep ban rep mynta u snem, shlak la shen snem bad la ar snem kin rep kylla biang hajuh sha hajuh. Namar ba ka khyndew ka shah kumta. Te namar kata i dang long trai ma i, i dang pynkhuid ma i, i dang dei ma i kum i nongrep. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba na ka liang jong ka DC, na ka liang jong ka company ka khlem sngap bad shahshkor ïa ka jingong jong i shimet bad ïa ka jingong jong ngi kum ki nongïalam jong ka shnong bad kumjuh ruh na ka liang jong ka Raid. La leh kat ba ki sngewbit, phi tip mano ba leh ïa kata. Nalor nangta shuh shuh na ka liang jong i kong, na ka liang jong i kong i la phah ïa ka complaint sha DC, sha office jong ka DC ba kam dei ka ban pynlait ïa ka compensation namar ba ka dei ka jaka jong i kaba la shu wan kam ei dano re dano. Te hynrei kaba sngewsih ba na ka liang jong ka DC ruh, na ka liang ka tnat ka tnat nangto ruh kam sngap shuh ïa kata ka jingkyrpad jong i kong. Balei? Phi tip balei? Na ka bynta jong i, tharai lada dang don ei ei, in sa kham pynjah ïa phi, dang don shuh ka la biang. Na ka liang jong ki paidbah ki la ong ruh ba kam dei kumba la kynnoh da ki briew ba ki nong Mawshun kim kwah satia ïa ka roi ka par ne kim kwah ïa ka surok ne ki kloi ban ai tang ba ka sorkar kam dei ban leh da ka bor. Nga ruh na ka liang jong nga nga long u nongrep uba ngi don bynta lang bad kine ki nongrep baroh. Te na ka liang jong ngi ngi pynshisha beit hi ba kano ka rai jong ka dorbar shnong ka dei kaba shong nia kaba shong nongrim bad kaba ngi kum ki nongshong shnong ruh ngi ïohi ïa ka jingshisha. Te kumba ngi la ïa survey mat na ka por sha ka por, ki bor sorkar ki la wan, ki bor company ki la wan, ngi la pyni ïa ka jingshisha. Hangto ka jaka jong phi ka heh ne em? Katno ei ka dor sha ka shong dor ka jaka jong phi? Ka jaka jong nga ngam lah ban batai katno ka jingshong dor namar ba ka don ar bynta. Nga don kawei nangtei na khmat bad nga don kawei shadien. Em kata ka jaka ba shah ktah? Kata ka jaka kaba shah ktah te mynta ki, ha ka jingshisha ïa kata ka jaka jong nga ki la dep ban tih. Ki la dep ban tih khlem ka jingpyntip, kano kano ka jingpyntip, kano kano ka notification kim ai. Te ki la tih beit da ka bor. Te ki la duh lut kito ki jingthung ki jingtep jong nga. Te hadien nangta nga khang ïa ki. Hadien ba nga la khang nangta ki la sangeh. Te hadien nangta ki thaw noh da kawei pat ka lynti ban tih sha kita ki jaka kiba la ai. Ki la thaw noh da ka lynti ban tih sha kita ki jaka kiba la siew ïa compensation. Te i ïaid noh na ka jaka jong ine i bah. Iba ïeng sha ba ki tih noh sha kata ka bym dei ka alignment. Kumba nga la kren teng mynshuwa. Nga la kren teng kata. Te nga ruh hangne nga pyrshah jur bad nga sa shisien hi nga pynpaw ïa ka jingpyrshah jur ïa ka jingleh bym suidñiew jong sorkar, ïa ka jingleh thombor sorkar namar ba ngi sngewthuh ba ka jingdonkam jong ngi ïa ka umbam umdih ka long kaba kordor. Bad sa kawei ba ngan ong, mynta ha kane kumba nga ïohi ïa kaba nga, ïa kaba kaei kaba nga la kren teng. Te khyndiat ngan pynsngew sha kito kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka video, ïa kane ka news. Nga kwah ban pyntip sha phi namar ba nga ïohi ïa ki comments kiba ong ba bun ki comment ba ki nong Mawshun kim kwah ïa ka roi ka par, ki kyntait ïa ka surok, nai thaw surok shuh ïa ki. Te hynrei nga kwah ban pynpaw hangne khyndiat ba ki kin sngewthuh, ba ki kin tip kaei ka nongrim ba ka shnong Mawshun bad ki nongrep bad ki nongïalam jong ka shnong Mawshun ki ïeng. Ka dei kata ka nongrim ba ka shnong Mawshun kam pyrshah ïa ka surok. Hynrei ka pyrshah ïa kata ka line, ïa kata ka alignment kaba ktah ïa ki um bam um dih bad ïa ki tyllong um kiba kum ki nongshong shnong ngi ïoh ïa ki jingmyntoi ha man la ki sngi, ha man la ki por, shi junom lane kumba ong i kong iba la dep kren, pateng la pateng ngin ïoh ïa ka jingmyntoi. Khun. Teng teng la ïa wan peit lang bad jong i Bah Ardent eh hitei bad kato kam don bynta ei ei ruh bad ka surok. Te kato ka paw beit ba dei tang ka jingwan thombor. Ka wan thombor man la ïun ba khnang ban poi sha kata ka jaka kaba ki la dep siew pisa. Te kato ngi la ai FIR. Te nga ka dang sah hi bad ki bor kiba dei peit ïa kata. Te ngin sa nang ïa bud dien. Ïa ka jaka jong phi ki la tih kata. Oh, ki tih, oh, kato ki ba wat peit nyngkong ki. Ngi la wan peit trai, phi la wan peit. Kong ki tih kham tip ïa phi. Khlem, tu ki shu ïaid beit nangto. Kata jaka phi rep phi riang ta ne ka shu. Phi rep ki soh ki pai ki. Sniam ki soh pat. Soh trun ki soh thiang ki. Mo. Soh phan ei ki don. Kito ki la shah pynjot bun mynta kane. Ka mynta ban rep tam long shu mynta. Long nangto mynta lei sa hadien nangto ba ki la lur. Te sa wan sa to la ba ar sngi lai sngi mynta la long shu la mih sang ki maw to. To ka jaka. Ka trai jaka ba don jaka hangne. Nga sngew ba ka jingleh jong ka shnong ka dei kaba bha namar ba ïa ka um bam um dih. Ïa ka meeting jong kine ki trai jaka lane ki nongshong shnong ki jong ngi kiba don ha kane ka Sing Road, la ki willing ne em ïa ka ban ai. Na ka liang ka jong ki ruh ki la ïasoi lang ba ki don ka, ki willing ïa ka ban ai ïa ka jaka ka jong ki lada ka sorkar ka siew ïa ka compensation katkum ba dei ka lynti ba dei ban leh. Te dei halor kata ka nongrim ngi ïai ban ïa u Deputy CM bad ïa ka DC ba sngewbha pyllait noh nangtai napoh na sha khlaw na shatai, leit beit na kane ka jaka na ka Sing Road khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki mariang bad ka longah ki tyllong um ka jong ngi bad khamtam eh ka jingmyntoi ïa ki longdien ki mandien. Nga sngewtynnat shibun ïa ka rai jong ka dorbar namar ba ka dorbar hi naduh ha kato ka por ka la don ka jingïohi jngai ba lada ki duh noh kita ki tyllong wah ki tyllong um ka jong ngi, kam dei ka jingduh tang mynta hynrei ka jingduh ka pateng ka jong ngi. Ym dei tang ka shnong Mawshun ka ban duh ïa kane ka jingmyntoi hynrei ki shnong kiba don shathie sharum kum ka Pomstia, ka Lapalang bad Nongthymmai bad kiwei kiwei bad Riwah, ki shathie shathie ruh kin shah ktah namar ki ruh ki don ki tyllong um ka jong ki kham sharum na kane ka shnong ka jong ngi kaba ka um ka wan na kane hi. Kumba ka shnong. Tylli ita ki tyllong um ka phi don? Kumba ka long mynta ka jingïaid jong kane ka surok kin shah ktah haduh hynñiew tylli ki wah bad ki tyllong um ka jong ngi. Na kane ka lynti ba na kane ka lynti kaba ka sorkar ka thmu ïa ka ban. Na sha shnong ki la ong ba ka sorkar lada ka ïaid na katei ka bynta ban shna surok kan pynduh ïa ka hynñiew tylli ki wah. Ma kita ki long ka Wah Wut, ka Wah Ueng, ka Wah Longwir, ka Wah Nai, ka Wah Sohlynthieng, ka Wah Shrat bad ka Wah Mawsiang. Deputy Commissioner Office ki la wan teng sha kane ka shnong ban pynbam smai ïa ki nongshong shnong ba kin sumar ïa ki tyllong um. Katba mynta pat ki leh da khongpong da kaba kim salia wat ban pynduh ïa kita ki tyllong um kiba don lane kita ki wah kiba don haduh kumba hynñiew tylli. Ryngkat bad kawei ka jaka jngohkai kaba don kata ka krem. Te ka dei kane kaba pynlong ruh ïa ki nongshong shnong ba kin shah ïoh ngaiñ ïa ka jingleh jong ki bor pynïaid bad ngi lah ban sngewthuh ka lah ban don kano kano kaba rieh ha lyndet kaba pynlong ïa ka sorkar ba kin pyrshang ban leh jubor na kane ka lynti kaba ki la thmu ban leh mynta. Nangta ka kaei ka sienjam ba nangne shakhmat pat na ka liang ka VPP kan rah? Phi na ka liang jong kane ngi la wan, ngi la i da la ki khmat ïa kita ki jaka, ngi la kynduh ïa ki nongshong shnong. Bad kumba ngi la kular ïa ki nongshong shnong ngin ïaid ryngkat, ngin ïa kynduh ïa ka bor pynïaid sorkar ba ki kin pdiang ïa kaei kaba ka shnong ka ai jingmut bad ïa kaei kaba ïa beit lang beit ryntih. Na ka liang ki nongshong shnong jong ka shnong Mawshun bad kumjuh ruh na ka liang ki nongpynïaid shnong jong ka shnong Mawshun, khnang ba kan ym don kano kano ka jingnoh mynsiem lane ka jingsngewsih na ka liang ki nongshong shnong bad ki nongpynïaid shnong. Kane ka jingwan ka jong ngi kumba long mynta namar ngi don ïa u MP u jong ngi bad ngi sngewthuh ba namar ka don ka jingsngewthuh na ka sorkar India bad u myntri ba dei peit ïa ka mo, ïa ka Road Transport and Highways. Kaba ki sngew ba ma ngi shane ngi long kiba khim jingmut. Ngim kloi ban ai ïa ki jaka haba donkam. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta ka long da khongpong. Ka jingeh mynta kam dei kata ka land acquisition. Hynrei ka jingeh i kumba ka mih na kata ka jingdon jong ka compensation. Kata ka bai lut ksan. Te nga sngew ba ïa kane ngin hap ban rah ban pynsngew wat sha u Myntri ba dei peit ïa ka Ministry of Road Transport and Highways lyngba u MP u jong. Ka long ba ka sorkar ka la krat lynti pynban shawei bad kaba ïathuh ki nongïalam shnong bad ki paidbah ka long ba kane ka jingïaid ka sorkar na kawei pat ka jaka um nangne hapoh shnong ka ktah ïa ki umbam umdih haba ki don haduh hynñiew tylli ki wah kiba long kita ki tyllong um na bynta ki paidbah na shnong shnong bad na kata ka ktah ïa ka rep ka riang jong ki paidbah. Te ngim sngewthuh balei ba ka sorkar kam treh ban shim ïa kane ka surok, kane ka surok kaba ki dei ban ïaid. Te kane ka shim pat na kawei pat ka jaka. Dei ka sorkar hi kaba ngi lah ban ong ka la thaw ïa ka jingeh ha kaba pyndep kloi ïa kane ka surok na Shillong Pynursla shaduh Dawki. Te kumba ngi la ïohi mynta kiba bun ki paidbah ki khot ïa ki nongïalam jong ka VPP na ka bynta ban ïathuh ïa ka jingeh bad ka jingleh donbor jong ka sorkar na ka bynta ban pynïaid ïa kane ka surok.